Kashisin pat nakaliang jong ka Good News TV, gipediang sungobhay pi baroh ki parlok ki bapet ya kanika program jongi ha kanika por pat ni ai kublay pi baroh ha ka kerteng ka jong uji sukris. Kania ka sngi kata ka sautarik ubenai Naitung arhajar arpaway, kadai ka sngi U Trai ka nyngkong jong ubenai Naitung, pat manla ka snem ka KJP Assembly ka ju pynkyrpang ya kanika sngi U Trai ka nyngkong jong ubenai Naitung kum ka Theological Sunday. Ka jingthmu jong ka KJP Assembly haba ka bo kyrpang ya kanika sngi kolong ban kyntu ki balang baroh ki badan hapoh jong ka ban kynmaw kyrpang ha U Blei ha ki jingduwai na ka bynta ki Skul Theology baroh pat kumjoru ya ka John Roberts Theological College ka badan ha Mawklot ya ka bala pyniaid da ka KJP Assembly. Nalor bangi kynmaw ha ki jingduwai na ka bynta ki Skul Theology, ka deiru yangi ha ka bakum kanika sngi bangin kynmaw ha ki jingduwai na ka bynta ki Nongsharai baroh. Kumta ha kanika sngi kata ka sautarik ubenai Naitung arhajar arpaway, ka balong ka Theological Sunday, ngan ra aspi ka program ka ba on pyniaid da ka KJP Assembly, haringkat ka Good News TV. Kumta ha kanika por ni don ye i Reverend D Rambai ibalong i moderator jong ka KJP Assembly iban pyniaid ya kanika jing syakri ngin yoru ya ka jing pulis dang badwai na i Reverend D Lindem ibalong i assistant professor jong ka JRTC ngin yo ya ka special number na i D everyone but i parlok. But ya ka kubor na kaktin jong U Blei on walam shingi da i Reverend Dr. B.L. Nongbri ibalong ru u principal jong ka John Roberts Theological College te kumta tungin ya snok tilang ha kanika jing syakri. Kumta ngi pediang sngobha ya baroh ki bala pelat por ban pej ya kanika channel. Bat ngi ai U Blei ru ya pi baroh ha ka kerteng ka patiang tam ke jong trai bat nong penemu jongi U Yesus Kristus. Kakasi Jaintia Presbyterian Assembly kali yakut bakane ka sngi kyrpang kan hab hakatayaw ka nyngkong ka sngi U Trai jong bnai Julai manla ka snem. Bat menta ka snem arhajar arpaway ka hab haka sngi U Trai sautarik U Julai. Kimat ki bakham kong san badai ban kynmaw kilong ya ka jingkhot bat ka jingpen tibit sya ka kam syarai balang. Banlong kinong tei ki bat tibit bat ki ba ai jinghun. Ka don kam ya ka jingpen tibit da ka ba pulih haki Skul Theology ka bali itu da ka sinat. Ka jingtip bat ka jing sngoto kidai banlong kumba dawa ka por bat ka jingdon kam ka ba kenjaman sim ki beri baroh. Kumta hakane ka sngi ka kyrpang ka Theological Sunday. Tongin kynmaw ha ka jingduwai ya kinong troy baroh ki teaching bat ki non-teaching staff. Ya ka nong pyniaid bat ka governing board ya ki kena pule bat ya ka John Roberts Theological College baroh kawai. Ai ba ka jingduwai ru kan long ya ki Nongsharai bat ya ki Skul Theology ki ba don hakani ka ri ka jongi baroh kawai. Tengin ya sedang ya kani ka jingiseng ka jongi. Dongin ya wailang ya ka jingduwai ka ba arspa lai pukandai. Bat hadin maladep kani ka jingduwai. Dan kerpat ya Reverend D Lindem, i assistant professor John Roberts Theological College in sngobha ban pule na ka ktin ka jong Blei. Bat ban yalam yangi haka jingduwai. Alepi kunu Blei la jing mentong in wai ban pen sawa jing U Blei ban pen sawa jing U Blei sao dong ka ken U Trai sao dong ka ken U Trai ngin nang ya cha se ya ni den na jong U Trai ngin nang
ya cha te cha se yon cha nong ba ba ku jong U Trai iki kun U simple to ken kêu nang lem wai bên na cử tên U Trai cử lệ bên na cử tên U Trai cử lệ và bên rêu tiếp U Trai và bên rêu tiếp U Trai nghìn nang ya cha se yon ni tên na jong U Trai nghìn nang ya cha te cha se yon cha nong ba ba ku jong U Trai U long se yon ba da bu rong jong U Trai nghìn ya halen tik xian la nghìn ya halen tik xian la ban poi ri neng per nai ban poi ri neng per nai nghìn nang ya cha se yon ni tên na jong U Trai nghìn nang ya cha te cha se yon cha nong ba ba ku jong U Trai ding rai kyang on yai sa kat pa sha prang nang ya nghìn nang ya cha kari U Trai nghìn nang ya cha kari U Trai ri ba kyang bom ju bla ri ba kyang bom ju bla nghìn nang ya cha se yon ni tên na jong U Trai nghìn nang ya cha te cha se yon cha nong ba ba ku jong U Trai Hakani ka John miat ka bynta ka jingpuli na ka ktien ka John Blei ka long na ka kitab Isaya ka lanong ka basan pusaw ka khot ka nyngkong hadu ka henriu ka ktien John Blei ka ong kumni turwai ko ka balengki pha ka bom julakha tuk ang da ka barwai batu pertajam pha ka bom jusu khun namar ki khambun ki khun jong ka ba marwei ban ya ki khun jong ka ba don tnga ong U Trai pen keloj ya ka jaka ka yeng jan jong pha batukin penyar no ya ki jan ki jaka shong jong pha wat benot kham pen jrong ya ki telai jong pha kham pen scam ru ya ki snar jong pha naba phanang roy shakamon bat shakadiang te usambai jong pha un yo ya ki jat ben riu bat un pen long ki ba don briu ya ki shnong bat kanja wat shep tieng namar phan om sngo le ran lemne wat lingo namar an om pen le ran ya pha naba phan klet no ya ki jing le ran ka jinglong samla jong pha bat phan om kynmaw shu ya ki jingi ben ka jinglong riu kan thei jong pha naba nong thau jong pha u long utnga jong pha U Trai ki pat long ka kerteng jong U bat uta ba kho jong ki Israel long unong siu spa jong pha U Blei ka khandau baroh an khot ya U naba U Trai ula khot ya pha kum ka tnga bale e no bat bala khuslai ka mansim wat kum ka tnga badang samla habala kentat no yaka ong U Blei jong pha ngin pendam ha ka jingduwai atrai bo Blei jongi sa shisien pat ngiwan hajan jong me hakani ka jan miet ka bamenta banai ngu ya me ko trai ba I namar ka jingdon ringkat ka jong me pat ngi hagini ki por ki balet no tat hadu pani ka clip mat ka bamenta ban ngi ai ngu ya me ko trai ba I
Wat habangila ya yaki por kiba kiba shitom ko try. Henry ka jingi snei but ka jingai jong me ka dap yang yangi. Bangila ko try ba bandang yo ban penlong ye ka jing shakri ka ba kum kani. Ya ka bangi yo ablay ban wan shiki ying jingi para banget ba ki jongi. But kam tam ko try ba korban ya shakri lembat ki. Baban long ka jingur kuru yaki. But hagani ka por ka bamenta ko try habangi ya seng lang kum ni ko genrat ba Ngiyay ngu ya me. Nakabanta ki jingur ku ki ba kraw ablay ba Baling ba jong ka Good News TV, jong ka jing seng samla, KJP sinot sep ngi bangi yo ya ka ni ka lat ko try ba ban pen priang ya ka gospel ka jong me ko try ba shiki chaka ki ba per. Bat ka ni ka sngi ko try, ka long ka sngi ka ba kyrpang, jong ka KJP Assembly ka jongi. Hagaba ko try ha ka ni ka sngi. Ngiyo ban ban kynmaw ko try ba ban rakhi kasngi ka ba kyrpang ya ka bangitip kum ka Theological College Sunday ya ka ba ablay ba ngiyo ban pen kynmaw ko try ba kodor ya ka jing shakri ablay jong ka shlem sandur jong ka John Roberts Theological College hagini ki snem ki belit no ba ki snem ki spa snem ki belit no ko try ba the shisha ablay, kane kalong, kasnem, kabanyo pusan ko try ba ya kabangila yo ban rakhi ya kanika College Sunday ka jongi. Bangis ngo ban ngo ya me ablay ba kodor, ya ka jing yo ngay, ya ka jing kit kli, ba ya ka jing jongi shot shan ki ba ki jongi, haki spor ki ba let no, nado kasnem kat kandai spa saupun riu tat hadu kanika por ka bamenta, nado ki kpa jonga balang ki pastor kita bermesan kita khot jong ka balang hi baroh kawai ablay kibayo ya ka jingdon kam go try ba kodor manang pen kraw ya ka kerteng ka jong me lengba jong ka shlem sandur ka badon menta hangtei Mawklot ko konrat ba habangi wan hakani ka por hakani ka janmiet ka bamenta ngis ngongu ya me ablay ya ka jingdon rungkat ka jong me patngi baroh bat ka college ka jongi hangtei ablay ya ka bangi yo ko try ba ban say ya ki rangken sai bat ki thainala ban long ki Nongsharai ki nong yalam jong ka balang ki ba tep ki ba sngouthu ki ba buram bat ki bala ban bot rinti ya ki jingbo bet jong ki bor balang bat ki la ban don ka jingkit kli ya ka menta bat ka lashai jong ka balang bat ko konrad ba kodor ngis ngongu ya me ablay bamela seiru yikinong yalam ko konrad ba hapoh ka KJP Assembly ka jongi yo nong yalam yu president jong ka governing board Reverend sis bat kid khot jong ka baroh nagabanta Reverend Dr. BL Nongbri ablay ubalong principal jong ka college ka jongi hangtay rungkat ba kinong tray baroh ko konrad ba kodor ngidon la ka jong ka benta ko konrad bi ban pentulun ban penyat chaprang ya ka kam ka jong me lengba jong ka tei ka shlem sandur ban namar kata ko try bi ngedi duwai bengi wat ka jingerap name U Blei Bamen hangi ya ka taka jing sngouthu bangila ban IT patengken ya ka jinget bat ka jinglong mensim ka jongi kum ki nong yalam haki khna puli bat kum ju ru shigit khot changa balang hi baroh kawai bat ko try hakani ka por ka bamantangi sngongu ru yame nakamanta ki missionary ki ba ki jongi ko try ba Kibalabu ya ka way na kinong rim hapoh ka balang knang ba ka balang kanang laban ya chaprang hakipor baro bat kata ka long ablay kilahikay yang ibangin long ka balang ka bakersyan hi bat kumta ko trangis ngongu ya me hakani ka por ka pamenta bau niu sembay ya ka balabet hapdeng jong ka balang kadang imbat kadang klan hadu kini ki por ke pamenta
Ya ka jing don bynta jong kit khot jong ka balang baroh hapoh jong ka KJP Assembly kiba don ya ka jing sngokia bat ka jing kit kle bat ka jing ie ya ka jong ka college U Blei bangi long kumne bangi long menta ko trai ba kodor dei na mar ba ki khon jong ka balang baroh hapoh jong ka KJP Assembly ki don ya ka jing sngotu a ko kenrat ba i baki don kam ban kershan dalati yalati ban ngi sngotu ban ngi tip U Blei haba ka shlem saindur hangtei ka klan ko trai ba i ka balang ka jong me ka klan bat hagani ka por ka bamenta ko trai ngi duwai na markata naga benta kani ka jinga seng hagani ka jan miet ka bamenta hi ko kunrat ba i kinong ye shim menta baroh U Blei but hoot ko trai ba kordor Bekin yo, balbangin yo, ya ka jing penkup bor ka jong me. Oi ko try ba kordor, nado inong yalam, ka jing puli ka ktien ka jong me ko try ba i. Ki benta ki ba pher ko try ka special number, but kam tamru U Blei, ya ka kubor, ya ka bangin sa yo sngo no shakri jong me. Ko kon rat ba kordor, pen kup yang hi da ka bor men sim ko jong me. Ba kei ko try, ya ka bangingin pendap, bat ka bangingin le ko try. Kan mi ringkat bat ka bor, bat ka puram ka jong me. Shimti na markata ko try yang hi, bat ka por ka badang sa parong ni IT shame. Ka puram ka jung ni a shame. Na marka kerteng ka jung try, ba unong panim jung i uchi supres ngi duwai ngi pan khot kerpat ngi yop tiang ru ta ka jingay. Amen. Menta pat ngin poi shaka way pat ka benta. Kabangin yo sngaw ya ka special number. Nay ba DF Riwan bat ki paralok ki jongi. Tang don shibun ki para mense ki bempadi tu U Trai Manu ban lej ban wat yaki Basha U Trai kin wan pai Hato kadei bangin yaki bakin shuyap hakapa Shwaba U Trai jisu unwa Yaki bor ubaman ayin jo Mano balik kita'y ki mensin Ki bampari to U Trai Mano balik ban kring yaki Masya U Trai kin wantai Eka tamram jong pi jong la Ban walam mensim sya U Trai Shwa kami padong kan syai step pernah Kam gadawai pibat yanga Bangile banai jing shai Syaki mensim ki bampat ngau tu Ya jing hit ba jong U Trai Yang batolet labun ki jing Banyalap gospel U Trai Syana U Trai ulam lenti Bat kabor mauhi on ai Mano balik kita'y ki mensin Ki bampari to U Trai Mano balik ban kring yaki Basya U Trai kin mantai
ram jong pi jong na ban walam men sim sha U Trai shwa kami padong kan shai step pernah kanong ensayo hakas ni jing bisa U Trai lada kimen sim ladu jing kermen sha U Trai ken pa maro bale kitai kimen sim kibang pari ko U Trai maro bale ban kring yaki masha U Trai ken ban pai ngai kam ram jong pi jong na ban wan lam men sim sha U Trai shwa kami padong kan shai step pernah shwa kami padong kan shai step pernah Bat menta ni poi suka benta ka bakongsan. Kabalong ka jingkren bat ka jingis lok na ka ktin ka jong U Blei. Kabangin yo lengba I principal jong ka John Roberts Theological College. I Reverend Dr. B.L. Nongbri. Hagaju kapor moderator jong ka KJP Assembly ka jongi. Upai lang jong U Blei ubala penyok sengau yang ni ka kubur. Ki kun bat ki paramnget. Haki balang baroh ki badon hapoh jong ka KJP Assembly. Na shimmi ni galat si ban wanra ya ka jing U Blei ka kyrpang. Bah ka bakum ka ni ka sngi ka bang yo ban rakhi ya ka Theological Sunday. Ka jing U Blei nagi para nong hikai ki samla puli ki Nongsharai jong ka John Roberts Theological College. Kani kadai ka snem lani ka college ka bnai ya ka training ka kyrpang ya ki khon ki jong U Blei kan thei bat shenrang ki balayo sngeu ya ka jingkhot ya ka ban trei ha ka lengkha ka jong U Trai kum ki Nongsharai kum ki missionary kum ki mission worker hagi jaka ka U Blei ulai bit ya ka ban bu ya ki ban nga shimru ya ka ni galat ya ka ban wanra ya ka jing sngongu ka ba kraw ya pi ki pait lang ki jong U Blei ki balong ru ki trai jong ka kam baleng ba ki snem ki balalet no baroh leng bagi presbytery ki synod bagi assembly pilong mapi ki bala Christian ratba baga kam ka jong U Blei kala nang kraw na ka wei ka por sya ka wei ka por kani ki shlem ya ka ba ki missionary ki ba iet ki jongi ki ba ka jing yalam ka jong U Blei bahadien ba kila seng ya ka nongrim ka ba scam jong ka balang akan ka rilum khasi bat jaintia bat kumju ru hangata ya ka rilu shai lani ka Mizoram kumju akari thol jo ka Salhet Shamanipur Sha Assam ki missionary ki doni ka jingai balada ka balang ka jong U Blei hakan ka ri ba ka than chate lammingi kanlong ka balang ka banang kraw ka balang ka banang scam hakan nongrim ka jongka bat ka balang ka ban nang telun bat nang penyar ya ka yeng jan ka jongka kiyo I ba ka wei na ka jing don kam ka ba kraw ka long ban sei ya ki nong yalam ki ba kraw ka jing tip bat ka jing shempang bat ki nong yalam ki ba don ru ya ka jing shem ka ba kan jaman sim
haga jing ga jongki. Bat kumta daga jing yo ipa wujong John Roberts, Reverend Dr. John Roberts. Ka balang kami kala ibit bahau snem siajar praspa prapunyo. Ban seng ya ka slem ya ka balatip haga to kapor. Kum ka chera Theological College. Bat lengbang ini spa snem. Bakaladon hangatay sora. Bat hadin hangni Mawklot. Kani ka slem kala say ya ki ratba jonga jinget. Ki bala syakri la ka jonga balang kum ki Nongsharai. Bat ki missionary. Om tanga kri khasi bat jaintia borok away. Henry hangtai hagari lushai lene jelam mesram hagari thor jonga selhet bat kumju kiri kiba marjan Henry habaka balang kami kalapoi kapor bakan mi no nagari ri gejongi bat pan IT no ikikam baroh hagata ka balang kabaka kalathong malaseng hagan gari lum khasi bat jaintia bari lega than chatai lammi kalau ben syat ruhangi ya gani ga way ka kam ga bakrao kabalong ka slem dan ga theological education bat kumta ngi aingu bagi tagi kapa jo ka balang gi jongi kimsem la kentait kimsem la randin ni kala pedang ya gani ga jingkit kli bakum ka balang ngin sim yagaban kit hagaban nang pentelun bat banang penkrau yang kena kam ka jong U Blei bat apa ka jing dawa jong ka kam kalau long ka banang krau ki liang baroh haus nem sia jar khandai spa saupusan haga jia seng jong ka KJP Assembly haga ta kapor ka balalong hangta ya ka balang halai mukra kila shim ya karai bat kata kalong bakalong bangin penlong no ya kawai ka sngi U Blei kum ka sngi U Blei ka kyrpang ka Theological College Sunday bat ki ong bahang ka ni ka sngi ki balang baroh ki badan napo jong ka KJP kin rakhi kyrpang ban perkhat kumnu ya ka ban penkrau ya gani ka kam ka bau Blei ula shania ha ka balang ga jangi kumnu banang seiru ya ki jing kershan lengba ju ki balang bakin don ga jing sngotra ya ka kam bat bakin ang seiru ya ka jing kershan ga jongki ya gani ka kam bat kumju ru baki balang berupai lang jo Blei kin bu ya ki jing duwai ka kyrpang bau Blei lengba mensim jong u unang ya lam ya u principal yaki nong hikai yaki samla puli ken thai bat chinrang bat kumta dei gani ka jingduwai ka jongki dei gani ka jing kershan ka jongki hak met bat ka mensim ka balanang penkrau yagani ka kam ka jong U Blei mentang ilatip yagani ka institution kum ka John Roberts Theological College bat ka don menta hangatai Mawklot U Blei ula kerku ya ka bat mentang ilala bandon hadu alspa arpulaingut ki samla puli kenthei bat shenrang bat ka jialam ka jong U Blei ilayo ya ka ban sedang ya ka BD program la ka Bachelor of Divinity lengba ki snem ring aingu ya U Blei bau ni snem ubaladap hadin bon snem ba ka KJP Assembly kala yai up ka college kala yo ya ka permission ban sedang no ya ka postgraduate program dan ka Master of Theology ngila yo ban sedang ki lightly ki department of History of Christianity ka Department of Religion bat ka Department of Christian Theology patkat banginang kentiu sa jerong ya ka kardan jingpuli kapan nang penla yang iban aga jing syakri yaki Nongsharai hapoh jang ka balang kibakat kum ka jing dawa jing ka por ka bangingi im ka jing dawa hakabedai bat ka jinglut bantung yaki nong hikai ban penbiang yaki jing donkam haki library
ban penbiang ki kamra puli, ban penbiang ki hostel bat ki waypats. Kat kum ki kendon bala bo bet dak senir of Serampul College bat University. Kadon gajing dawa ka bakraw hadu kata-kata. Ninga aingu baga bakum kani ka ski. Kabangi yo ban rakhi ya kani ka Theological Sunday. Bahapoh gajing yalam kajong im Reverend Moderator ya kani ka JSN. Yo ya ka ban wanak mat jong pi kum ki balang. Khamat jong pi kum ki Nongsharai. Hakmat jong pi ki long kme ki long pa bat ki kon samla kan thai bat chenrang ki balong ki trai jong kani ka snem. Ban ya thu api ya gajing kraw jong ka kam. Ya gajing telun jong ka kam. Bat kum ju ru ya gajing dawa ki jong ka. Kumbang ala ya thu bangan pen kynmaw biang. Bada gaji yalam gajung U Blei. Hakini ki hapoh snem ki bala late no. Gila ai ka ban yo I bang lala ban pen yeng. Ya ka college building ka ba kraw bat ka bi I syong kia bat ka bala benbiang yang I kum ka college ban pendon kam ya ka nam ta kijing dawa juga kam baroh. Baringa yo syu bade kijing kersyan jiki prabanget bat ki balang agari kasi jantia nadu nasor hadu anong kendong. Ya ka ban teiru ya ka hostel ka Chris Women Hostel naka bynta ki kentai. Henry ngila yo ru Nalor kata ya ka ban pendep ya ka chapel. Kabang ngila ai pensaknam kum ka Reverend Calvinel Memorial Chapel. Kini kelong kijing tei ke bakraw ke bat datang da ka kamba ka jong U Blei ki bangilala ya ka ban pendep. Kijing lut kalong ka bakraw hadu kata-kata. Bateng-teng ka penlengo yang I. Nangno ka jing mi kawan bangilala ban penyeng yang ini kijing tei kum ni kum bangilong. Henry abangi pai sedin. Kabangi yo I kalong tang ya ka mati ka jong U Blei. Ba ulai alam. Ba olah kerku. Ba kita ki try juga kam. Naduk ke KJP Assembly. Naduk ke KJP Synod mingi ke KJP Synod sepngi. Ki presbytery ki badan hapoh jongka. Ki jing sing kentai ki badan hapoh jongka. Ki kon samla ki rempai yeng kristan. Ki layan no ya usenyang. Naduk ba ai ki lak tengka. Haduk ba ai shipo tengka. Pada bau Blei ulah kerku. Ngiu I bangilala ban le ki bakraw. Perkumtang awan ni ban yathu saji sin api ki balong ki try jong ka kam. Bangidang donru kaplan lani ke jing yo I pau bangin yo no ru bantai pendep no ya ka hostel ka kyrpang na ka bynta ki kena shenrang. Lani ka boys hostel. Kibadon menta palat cispa san pongut. Henry ki badang sa haga yeng ka berim. Bata pleng ki jingduna ki babon. Henry ki baling bang di snem. Kilaya sya shitom batngi. Hoon ngasutu baga jinglut kan long ka bakraw. Henry U Blei u bala kerku ki bala lek no. Unlong U Blei u ban kerku ya ka menta. Bat kumju ya ka ban sawan. Kadon ru kajing dawa bangin don no ngap ya ka ban sna no. Ya ka mess hall. Leni ka caka shet bat caka bam ka kyrpang. Naga benta ki kena syong hostel. Menta kadon ka caka bam bat ka caka shet ka bala rimba. Bat kamla ya ka ban ai ka caka syong ka bapura kini ki aspa palat ki samla puli ban ya bam lang ha ka cu ka por. Bat teng-teng abang apet nas ngau melung ban yo I ya kini ki samla puli wat ki pastor ki balawan ban pentebit biang. Bagi hap ban syong kamnya. Bagi hap ban daya ap sipor. Shwa bikin yo ya ka ban let bang. Kumta kalawan ra ya ka jingkut. Mayo thu api. Ban ka liang juga college ki lapen kre ya ka pelan. Hapoh ka jing yalam juga juat bor gaji.
Bat nginget scam mereka por ke syak ngin persyang no ega bantai ya ka. Om namar bangila don lupa ya ka pisah haga kti ke jongi. Henry dah kajing sengau tu. Bahawa ka kam ke jong U Blei ke sedang ega ban yeng. Ki trai jong ka kam. Ki balong ki balang. Ki distrik, ki presbytery, ki senat bagai assembly. Kinwan syakmat. Ya ka ban no senyang. Syakani ka kam ke jong U Blei. Bat kumju hagani ka jaka puli ka bangidon kumbangala ong don aspa arpulaingut kini ki samla puli balba U Blei ukhot iki syaka kam ukhot iki naga jaka ka baki ki don teng ukhot iki naga yeng ka badon ka ba em ka bala ban siu pendep lut ya jing don kam ki jongki haga jing puli Hris ngau melung lu ba U Blei teng ukhot iki na krempe yeng ka baduk U Blei ukhot iki kon sweat ukhot iki kon rangli bagi poi kata ki jaka puli bagi bnai ki sngi ki yan niyo e ban tip suki badon ki kon samla kan thei bat chenrang ki bawan na ka ying ka bom don ni ai henai baga jing siu go jongki ki hap e ban siu ye ka fees ka bateng ka ba poi shaka prapo la ni khandai pawajar si snem lem bagi jinglut ki weipat ki jinglut dan na pedang juki ke bamla ya ka ban thiet sapti man la ka por le ban thiet e jing don kam juki ke baman la ka por haning aingu ya U Blei ba U Blei ujule e kamba ba don kirim pe yeng kestan ki bajuan syakmat ban siu le ni ban ai ke jing yarap bat kumta leng ba ka ni ka lat kubor ga karpat e yeng kestan ni para penget pada U Blei Ukraine na pi ka do pila e ka ban wan jaga college ka jongi ya ka ban bu tani no senyang syaka scholarship fund hagi bangila ban yarap yakni samla baduk kenthei bat shenrang bana kwaru ban yathu khaddu lengba kani ka program ban Nalor kani ka BD bat ka MTH studies ka bangidon ka college ka kwaru ban ai ka jing syakri ka bak kyrpang yake balang bat kata kalong bangila sedang ya kata ka late theological education lani ka extension studies nak banta ki khun hapoh jong balang ki temen basan ki Nongsharai ki officer bat ki wei pat ki batrai ha ki nu ki kam ki ba pipi trai ka don ka program ka kyrpang ka bangila le bat kata ka program kalong ka diploma in Christian studies bat ka bachelor of Christian studies ki bala ba pila ban pulihi ni yin Bargin penbiang iki materials, but pin yo iki certificate, but ki degree naga Senate of Serampul College at University. U Blei unkerku, ya pi upai lang jong U Blei. Haba pi tip kum ki try, ya kan jing ya jong ka kam. Bat ya jing dawa ki jong ka. Bat nga duwai, bat nga nyai duwai, bat ya aingu dak bas ngus kam. Ba pinwan syakmat, ya ka ban kersyan, bat ban ai ketika mon. Jong ka jingduwai, bat kumju ki jing ai ke jong pi daki liang baroh. Daka liang jong principal bagi nong ikai bagi samla puli. Ngin yai ap kemilenti ban yo i pi ba piwan jengo engi nakapor syakapor kat kum ke jialam ke jong U Blei. Padahal jong ni ka sngi ka kyrpang. Padahal jong ni ka ai ke ba U Blei lale haka history jong ka college ke jongi. Ngan puli ya ka ni ka bynta na ka ktin ka jong U Blei. Nganget badai ka ni ka balarung ha ka doknut badai ka jingmut ciperkat jong U John Roberts. Ka bangas ngeu bat ngadon kam bangindang yai peteng ha ka ni ka peteng ka bamenta. Bat kata kalau nga bangila ban syem ha ka kitab ka jong Isaiah. Kalenong nga basan pusau kat khot ka ba ar bat balai. Ki kentien ki ba ong penkelut ya ka jaka ka ying chan chong pa. Batukin penyano iki jan ka jaka syong chong pa. Wat benut kam penjrong iki telai chong pa. Kam pen skemru iki snar chong pa. Naba panang roy syaka mon bat syaka diang. Ti usembai chong pa un yo ika jat benriu. Bat un penlong ki badon beriu yaki snong bakenja. Apa nga perkhat iki kam ki bakrau ki badon hakmat. Kabakumu principal bagi nong ikai bat ka governing board ngihap ya kaban pentelun bat ban pendap. Henai abang puli kini ka ktin ka jong U Blei. Ka ai ya ka challenge.
Bangin yo, ia kata ke jing yo ipau ka bakrau. Bat kata kalong bangin nang pen keluj, ia kena ke yeng jan ka jongi. Ngin nang pen telun stet, ia ka kam ka bau blai la syadi angi. Ngin nang pen krau, ia ka syaka diang bat syaka mon. Daka jing sengau skem, bau blai un kerku. Baleng ba jong kang in say ki kun samla kan tay bat chenrang ki ban pen em ki ben sim ki ba koldor hakari ke jongi bat ki wei pat ki benta chong ke perthai. Ladau bleu ai ngi ki jingyo ipau. Banginang lakup ka balang, banginang baga challenge kalong banginang pen krau ya ka kam. Ka balong ka mission project. Ladai ka project ka bakan cap perthai. Ngila panongin pai segi scheme juga government. Ngin fai segi fon ayu baka sarkar India kala ban ai. Dan ayu baka sarkar Meghalaya nga ban ai. Dan kani ka project, dan kani ka Theological College, kani ka mission project. Kabang ngim pai ki khmat segi way pat. Dan ngi pai ki khmat syaka balang ka bolong ki try jong kani ka kam bat jong kani ka project. Bat kumta ba u blai u ai gi kani jing ipau. Nado John Roberts hado menta. Bala syania angi banginang pen krau ya ka. Naga wei ka pol syaka wei ka por. Angit skem bauta u ba ai ga jing ipau. Un ai ru angi ya kita ki baroh ke bangi don kam ya ka ban pentelun ya kani ka kam ga jong u. Bat kumta ka benta ka ba ar. Nangai pala daula ai kena kejing ipau. Kabadawa nangi kalong. Bangila na yang ban nget. Bangila na yang ban syania. Bau tahu ba ai ya kata kejing ipau. Un perula ya kaban pendep ya ka. Bat kumta habangi puli. Ya ka kita probeb kelenong kabalai kat khot kabasan ka ong. Tungeng hau trai daga dok nuot baroh. But what syania halaga jongga jing syempang. Teng-teng perkhat. Habang adang siu simti syan ya kakam. Ya kini ki klur. Ki bau arkitek uai. Kebakan ni ke jinglut ke dawa. Bara pedeng ni ke jing baka pandemik ke wanra. Hakiliang baroh. Habang perkhat daga jing start beriu. Ngai bakat cepapai. Kadon tangga jing kanglat. Henry bang apai sih kena kejing kejing U Blei. Kebaong pipai sih kadiang kejing pipai sih kamon kejing bat pipkat coba pipai piu ya gini ki kenro ki baker saudong. Henry kena kejing pat kejing U Blei ka khot ini. Bat kata kalong tunget how try daga dok nuot baroh bat wat syania hala kejing syempang. Bat kumta la khot nyngkong ingi. Yak bau bleu la syania bandon na kata slem. Ban yo ikana kajing syam mensim ka thmai. Ban nget ha kajing yo ipau. Ban nget hau tau blei ba ula ban le ing di kamba. Ban nget skem lu bang khot ibi khun jong ka balang. Bangin yo ikana ka ju kajing nget. Bangin syania bau ta ubalong utrai jong ka kam. Bla siuspa ingi. Ubla khot ingi. Bala a ingi ikana kajing yo ipau. Ngingit skem bauta ula yakaban pendep yakani ka jingi ipau. Maka ketin ka jong blei ka ong. Ha kitab Exodus lai pulai ka khot ka basau. Ka jingkular ka jong blei ka ong. Ka khmat jonga kan le lem bat ni. Bangan ai ka jing chathai kami. As ngos kem banginang la kum ka balang. Nginang la kum ke college ban yat syaprang dan makan ke din ke jong U Blei ke ongskem baga khman ke jong U Trai kan yai batni baga khmat ke jong U Trai kan yai batni bat kum tal da U Blei un yai lang batni nganget ba un kerku nganget ba un pendam bat kum ta kum ki prabanget ba iit baroh ki badon hapoh ka balang. Bat ki bala ban yo sngew yakani ka kubor lengba jongani ka chamit ngangit skem bau blei un kren yipi kabanin kong tu kynmaw yangi haga jingduwai hapdeng ki jing tlot ki babun
Hapreng jing tenju ka babun. Ngimtip ka ka ban jia ling bau nu snem. Yakan ka project jong assembly ka jongi. Mention snem. Habakan ka pandemic kalawan ka ban lenshop. Ka ka bala jia kalong. Baga jingmi. Ka jingmi ka bala cukersyan. Ban pentelun yang ka kam ka jong blei. Kalarangat no. Bat ka bami nang takalong. Bala don ki bnai, san riu tali ki bnai ki yaj. Hau snem bala dep. Habang ngimla watang ban siu, ya ka tulop. Jong ki nong hikai, bat ki nong trai. Namar ka jing kersyan ka bakraw, ya ka tagi slem ka mi. Na ki fees jong ki student. Bat ya ka baga KJP Assembly ka ai, kendiat ka kran manla snem. Henry ka babon kalong ka bangisyania na ka fees jong ki students. Henry ka bakum nga takapor. Habang ipentip, ipa ka SOS. Siya ki balang ibadan na kari kasi bat jaintia. Ya ka ka bala one lunch shop. Ya ka ni ka college ka chungi. Nga ingo bagi balang na baroh saudong kilawan. Kilawan ni ka ban duwai, kilawan ni ka ban kerku, bar kilawan ru ban ai ka jing ai ka ban light luat ka jongki. Nadu ka balang nari lengam. Bandu ki balang hari sol. Bada ba yo iya kata ka khmat ka jongki. Ya ka jing light lut ka jongki. Ni yo iya ka khmat ka jong U Blei. Paka ai ka jing snow scam. Bau ni usnem ru. Kala mlong ka jing kan wan. Rega bangi snow scam kalong. Bagi ni ki briu ki jong U Blei. Ya ka bau law siu spa apo ka balang baga assembly ka jongi. Ki balong ki try jong akam. Anya kinwan ni ka ban yang syakmat. Ban om penleran bu kho ila ka jong ka kerteng ka jong nong penim ka jongi. Henry, ya kaban kersyan, lengba ka jingduwai. Ya kaban kersyan, lengba ki jing ai ka jongi. Bat ya kaban kersyan, lengba ka met, bat ka mensim ka jongi. U Blei bolong try juga kam. Unda kerku kyrpang, ya ki nong yalam ka jingi hapoh ka assembly, bat ki sinod ka jingi. Unda kerku kyrpang ya ki nong yalam ka jing seng kentai ka jingi. Nadu ka assembly, hadu ka balang. Bat kumju, ya ki jing sem samla ka jingi. U Blei unda kerkuru ila ka kam. Naga John Roberts Theological College. Naga benta ka buram ka jong U Blei. Amen. Toda airu baka jingai ka badap biang ka jong Yesus Kristus U Trai. Ka jingi ka jong U Blei kupa. Ka jingi slok ka jong mensi makut. Kini ki jing kerku ki bet jong ki laingot hawe U Blei. Kin long rengkat bat ka John Roberts Theological Seminary. Kinong tray ki jong ka baroh. Kinong hikai bat kinong puli hapoh jongka. Nadu menta. Syudu ki arta ki bapam jukudro. Amen. Minta ngila boy syaka bakut jong kanika program. Ni ai kublaya pi baroh ki balai pet kanika program. But ni ai kublaya baroh ki nang yeshim benta. Sashi sien ni gerpat ki parlok ki bapet ingi hakanika tayo. Bapenya snok tilang bat ni hakanika tayo kabanwan. Kata hakasngi satjan ka shpau terik Naitung hajar pawai. Haduk bengin yeshim biang pat kublaya pi baroh U Blei un kurkuye pi.